Ka jingdonryngkat ka U Blei ka ba ai ka jingjathat yang apat iaphi. Ai ka Blei iaphi sa jisien pat hagri kesngi hagri kerteng ka batiang tam ka jong Troy Jesus Christ. Hagri kesngi ngin leit ban pusan na ka tien ka U Blei. Pat ngin ya pulih na ka kitab Exodus kelanong ka balai pulai ka dekat ka bakat sao. Kintien ki bong utiu laong ke khmat jonga kan leit lem bat me bat ngan ai ka jing shong thait ru ya me. Kani kalong ka kintien ka bau Blei Ukraine show Moses hadien bau Moses bat ki pai lang jong Blei kila poi ha ka jaka ha ka bau Blei ula kren bau nyalam no yaki syagat ka jaka ka bau kular keri ka batoi ta gadot bat kangam. Henrei U Blei shim la shem ngobha yaki khon Israel namar bolo yo i yaki jing rendang jongki. Bat kum tau Blei pendap yaki ka bau kular Henrei U Blei shim la kular pat bau Nongbri bat ki. Namar ba ki pailang kila pensngosi shisha ya U Blei. Henrei Moses ula yang berula yasat berula penret lingba ke jingkyrpat bat ke jingduai ke jingu U Blei. Kata kalong balada ula syam ke jing skobha khmat U Blei baun pen I hu ya ke lentiyat bat knang baun la ban I thu Moses upen ket maru U Blei uniu pai lang dei jongno jono reu dei jong try bat kei ke bajah den bau Moses ula penret dia lade U Blei ula kular baka jingdonryngkat ke ju kan Nongbri baru Moses barkani ke jingdonryngkat ke ju U Blei kan airu e ke jingjathat ya Moses anda kumta Moses ula kren Daga baong lemda let ke khmat jome. Hakoi ba kentien lemda ke jingdonryngkat ke jome ke let ringkat bat ni. Wat yalam shu yang inang ni. Walada Moses utep bagari ke batoi te gedut bat kangap. Kadang setang kendiat lentiyat na kita kejaka. Bakadai u ya ke ban sngau kemen. Namarula Absalom Layai lenti laslam ban yo I lane ban kam kenti ya kata ri ke belah kular da U Blei ban Moses usngot hu kani gawai pakai jingdonryngkat ke U Blei kham kordor ban ya ke ri ke batut da gedot bat kangam dai nak ta kedau la ong ini ke kentien lemda ke khmat ke Jamaica let bat ni wat yalam yang nang ni hagni ke singi bamenta tungin keli la ke jong ke jingem hatungi don na em ya ke jing ngau thu kumba Moses ngau thu Moses ngau thu ha ke jingai lenti ke jong ke ke ba kham kong san kadai ke jingdonryngkat ke U Blei Moses unumla ya ke banhun wat lada unyo shibon ke jingkyrkhu hagri ke perthai lada udono ya ke jingdonryngkat ke U Blei bon sien ki breu ha ke perthai kimlong kumbalong Moses kei ke baki angnot kalong bai tang ke jingkyrkhu rekila yo ya ke jingkyrkhu ki sgo ba kimdon kam sho U Blei Regila yo e gespa, regila yo eke ba pensgo bahaya ki, hagri ke perthai, ki klet ru wat U Blei. Reu Moses shim lalong kumta, Moses ulay tu akhmat U Blei. Balaraga day uba jet, kala keri, kamla keri ke betoi te gedot bat kangap,
lani khamla ka jingdonryngkat ka U Blei. Moses ulejit baka jingdonryngkat ka U Blei ka kham kordor pat kham kongsan banye ki banye ki jingkyrkhu hagni ka do. Di dena kata ka daw U Blei ula syams ngubha yo Moses. Daka bu ong ini ka kentien. Ka khmat jong akan long ringkat bat me. Bat ngan airu ye me ka jingja thai. Lada ka jingdonryngkat ka U Blei ka dona ka jingim ka jungi. Akwa ban ong iaphi. Pen mat ka jingja thai ha ka man siam. Lada ka jingdonryngkat ka U Blei pat kam don bat ngi. Wara preng ka jingkyrkhu. Kandon ka jingling ka jingpisa. Kandon baik ka ka betli. Namar onam laban pendap ya ka donot ka Nongbri da ki jingkyrkhu jong ni ka perthai. Wala da ki long ki jingkyrkhu ki ba U Blei ai. Namar baro ki jingkyrkhu ki wan na U Blei. Rel U Blei dan ha ka jingkyrkhu. Nginam laban yo da leleru ya ka jingja thai ka bashisha. Dene ka daw ri ka sngi tungin ken mau. Baka jingdonryngkat ka U Blei. Kalong ka kordor hadu kata-kata. Kumba ong unong ruai sam. Yenupat ngandon habneng. Lait na me. Ngait skam wat habang gidon habneng ru. Kaei ka bakham kordor tam habneng. Kadai ka jingdonryngkat ka U Blei. Di hakani ka singi ka tungin pano try. Patungin duai. Ngin kirpat. Kumbo Moses u kirpan. Kata kelong. Baka jingdonryngkat ka U Blei. Kan yai don perbora ka jingim ka jungi. Langi don ha preng ka jingkyrkhu. Lani ngirang don ha kalenti ban yo ya ka jingkyrkhu. Tungin kit mau ya ka wei. Baka jingdonryngkat ka U Blei. Kalabiang. Pan ai jingja thai yangi. Ngit skam. Kumba U Blei ula kyrkhu ki kon Israel. Henry kaei ka ba U Blei ang nuot pat na ki kon Israel. Kalong bakin penrit yala de kumba penrit Moses. Kenang bakin yo ya ka jingja thai ringkat bar ka jingkyrkhu. U Blei ni ka singion kyrkhu iaphi. Da ka jingdonryngkat ka U Blei. Parwat klet U Blei iaphi kumba pilong. Amen.